Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Haka steps ni thok dieng haka por khandai bji AA uwe udiong la khalem bat la yo ban salin ya ka we ka local taxi ka bayeng harut surong. Kani ka jingja kala ja halai mer apa Shillong haka jaka ka badan mar persha bat ka bomba maken. Kani ka kali ka bala sha ban salin ka dei ka bakamai na mau klot shayau du. Haka ni ka jingja unongnya bat ka we ka brio ka basyong hapo kani ka kali kila shulai da kasan. Kirunar ki bamla bantim kila prong tu ya nyau teli kidukan ki badan ha mauleng ka bahap hapo pendeng yong hamairang. Kirunar kila ronglut ya kitiar kitar ki badan hapo kini kidukan berkum juru ya kapisa. Haka CCTV la yoi tang yo wei ubrio ubadan haka ni ka jaka haka por saush teng ai mestem bala suba ba ula bandai wei ne kinong tu. Kitrai dukan kira leit ban ujor dak ejahar hamairang police station bat kipulen kidang pelong ya ka jingtok kit ka babnya. Ya kamet basa jong kong Stephanie lingdo nong lai na tep no haka sngi tho dieng ka khandru Tarik Jylliew arhajar arpulai halum jingtep jong ka balang Presbyterian Maukhar halau mali. La pendem ya ka jingne niam daki pastor jong ka balang Maukhar Presbyterian. La suba bakani kalong kumi kala sya penyam haulok jong ka utrofius nombri ubadang don mata hakti kipulen. Kipai bhur ki badan kumbashi hajar ngotam kira thang ya ke yeng jong menteri ka sarkar India UR ki Ranjan Singh ka badan ha Manipur. Ranjan Singh ula keno baki dei ki politician ki badan kti ban kenshoy ya upai bhur ban le ya kani ka kam. Kajing akan at ha Manipur ha pedeng kijaj ben riu kuki bat kijaj ben riu Meitei kala sedang naduk kalai Tarik Ujembang bat kadang jur haduk mentaru. Upulit langrut ubala sya penyap ha Karnataka tang na kada boleh pen pensange ya ka jing khayi siap bean. Uni upulit la let bat wei pat upara pulen pan bat ya ka wei ka tractor ka bakit siap bat ban khayi bean hnrei ha ka ta ka por utaw nong nya tractor ula teliat ya ka thuk thuk ba usyong. Kipulit kidang pelong ya ka jing to kit penya halor ka ni ka jingja. Ka privilege committee jong ka ying darbar thauan. Ka United Kingdom kala dep an to kit yang menteri rang ba du barim jong kategori u Boris Johnson bat kala debru ban pha ya ka kai phot jong ka ketiga komiti kala lam ba u Johnson ulaya lamba kala ya ka ying darbar halor ka jubab jong u ha ka bayade bat ka jing pelong khawai jong u ha ka por badang bat perking ya ki kendon covid ka komiti kala lab ba u Johnson ula krenben ya ka ni ka komiti ka batok kit ru ya u kumta ka komiti kala ajing mut badai ban suspend ya u hadu khandai post ngi lenter ndre shwa ba ka komiti kan penmi ya ka kai phot ula sngaut hulupa ba unsa sha penshitam kumta ula resign no kanong ya sat an kapla rang ba bha jong ka United Kingdom ka sukar ka dei ka long kmi ka baningkong ban poi sha ka kerdan kum kanong bishar ka ba khli do lani ka Lord Chief Justice ha England but ha Wales. Kani kanong ya sat an kradon san phu pras nem karta bat kan shimti ya kani ka kerdan na u Lord Chief Justice ba menta u yan Burnett u bansa shong thai no ha unai lur mentau snem. Kasukar kalong kanong ya sat an na du snem 6000 khandai spa prapnyo. Kala sha jiet kum ka criminal judge house nem 8000 khandai. Hadien kata kum kanong bishar ka appeal court house nem 8000 arpho bat menta pan kum ka Chief Justice. U President jong ka Iran bat Cuba klay snok tilang ban pinibor ya ka United States namar ba ki shim ba ka United States ka le sat yaki da ka bate kandon yaki. Kini ki argot ki President ka tau Ibrahim Raisi bat u Miguel Diaz-Canel kilay kendu ha Havana bat kilapen pauru ya ka jings ngaukia namar ba na lor ki kandon bakla syate ha ka United States kala kenoru yaki kum kata kari jong ki le no. Daki million teli ki knyang kila lingkian bat kila par ha surok ba jong ka Nevada ka badan ha United States of America. Kikali kentuk kikali kit nong pang kim light shu ban yan namar ba ka jing shakta ha kini ki knyang ha preng surong. Kibrio ki basa marjan yeng kila pentem ba ka jing sawa ka ba mi na kini ki knyang kala long kumba ther uslap ha ki yeng tin. Tikitu kilong ki khubor ha kimat mentakasngi. Kublai.